Gurudwara Delhi uba bunsin upentau ya ke jing snokia ukwa langru rengkat berloya juki bangin poi sa ke jing ya snotu hakaba kanum don kanu ke jing snowmom yang tai dia menta kasngi kade ke meeting ke syong di discuss biang ya kene ke benta bat ka banga snotunat kolong ngayu i bana kalian jongki members joka SPC ru i kumbakilan ng syai ke nang snotu ya ka jingut ke jongi de government namang ni na ke government ni batai syai kedai ba ngidon kam ya ke relocation ndai bangin be ndai bangin lek ben yaki kidai ki para baya songlang hame merla ki bela contribute bela treshi tom nu nang menta ke jela jongi bakan kiu sakmat ban kiu saprang kam tame ha ki por ka banginang ong don tang ka service ka service latrin ka ba 4 don kini ki septic tang kini kitai de maki ki ba put phoi ki ba suba na dong sedong ha ka to por ngopi ngi taman pe yaki tenteng ni tem ni smi to te nagrau wat ya ka service to ki ni ha la kum nung ban yo por ka e ka baki ki la le ka e ka baki la contribute da kam ta ka jela jong probe pin ong ha po pin ong ha sor juai ne ha sor turale ha sor shilong ka don ke jinsha ha ka ba ha ki to ki post net la le no don batre ban ye kren sapang ka ni ka jal issue to te menta ka sngi ngong e pi ha ka jing ye kren na so thu baki ru ki sai ngiru ngi ai ya ki pek ka ni ka jing thu jongi kumne begin la kumne ni kwa ban ra ya pia ka jaka ka biang ka balong save ka jaka ka ba kam ka jing kot ka jik ya na dong sudong ka ban bit ban biang ha ka ba ki kon ki ti jo pila sai ki sniru ki yo ya ka jaka puli ka biang ki yo ka jaka sa ka biang bat ka ba bit ka be te ka wei ka ba ngasutrat long ba na kalem jo kiru kila nang suatu susu ya kan ka blueprint ka bangi ai ka bangi la pensai mat joki ka bangi la ai ru presentation bat ka ba khandu ha ki jing ren kalong ki tanpor ini satang ka last meeting ka bangi hundu bat ka kalong ni la fix ka dit ha ka first week jong bulan Jun kamu ha ka neutri ang sa tentatively ngla bu neutri ku Jun bangin pelong ya kan ka jing kundu bat ngang next camp na kalian juk yiru ki ong ba kani kalong ka meeting ka ba khandu ha ka bangin ya simlang ya karai bat kata karai kan long nakam ta ke jing bit jing biang joki bat nakam ta ke jing bit jing biang jong ki pa ba ke jalam mek la jungi barok we nak yang tu mana ka isi buat kan ka janji ko borok di komunitas sekat ya kau kali apa ni bagi ni pa untuk senang orang ada ai kan lu ka betul yang ia cakap dia kata ni komunitas sekat jadi ai la kai ka rai tu ba ka pi pe chen ngan chu ong pi tang hoi mo kadon ka ak ngindai ban klek ka ak kadon ka ban nadu usnen kat nai spa kan dai pulai nang ta kadon biang hadir araja kat lai ka balak bakai sai kum no ban le to pi ka ba ngang mut ban ong takan ni namar katuka RTI ka bala juba let ba jong ka Shillong Municipal Board ha ka ba hoi kasni kiwan presiden bat kit khot jong kai choisi ban keduk yang na jadi pedi ba pleng kinong tre hapo office Shillong Municipal Board kilong tang 100 something te ngamla ban su ong bek ba kadei la ni kam dei te namar pi komo pi hapo ka Shillong Municipal Board don ka ba kam hajong ru ka mudar ka don nang ta next ka don sub directorate of urban affairs te ka pha ya kanika yaki kot kisla sha director jaka urban affairs ba kum yu usha ki muda ba kin verify ba bat ban lum chu iki kot kisla ki ba dei halo jom ka tu ka reply ka ba ai na kalian jom UCO jom ba Shillong Municipal te ya ka ba ya ba mentai ngana ma ban ong kum nu e shwa hadu bangin da yo lu ya ka detail ada so ki ba kum kita ni na kan bu dewan ngil ong ta ya ki illegal settlers nginum long consent ka ba ki ngi consent ngi de tangi ya ki legal settlers de kini ki chat ki ba trai bat ngi na ki post nem ki bala le no te na ka daw pi kum ya ka tu ka ti ai ro na ka daw on verify ba bagin yo ya ki jisha no do bala la rejia ba ki don jisha ki bombe ki ba trai namar pi kambut e ban on ba trai tang hapo ka sorka ki ba trai wat don ha ka tu po don ki ba wai simet namar bala yu namar ka jabo jaban ka tu pon mau pi don manut banta ndon manul piong menta kumya ka kayak ka im ka kata bagun ni kalong betre kini
Tenang kadang ngopi ya mentang ngampat lah bat ong kum nu tambah kebasyai kedar ngakwa bat persyai ni lada don ki illegal settlers kamu ki bom don bentai ni bat kaji syakri ya kajela kajuni kamu ya kita ngidam lakban consider lano lano Sebenarnya bagi siswa lain spa soal ini berkata ke sebiru lek manu ngopi nama hadin jong ka ar haja hadin jong usdan hak kendai pak kendai penri no hadin bajian no atau baplu hang tei hapo ki quarters gitu te ki kot ki selaru labun dibaca ki kot ki selabun badu te kata ka don ten rai ngam ong tangata dan ada mau pi kan don be ki record le se nak liang jong kemuda bat nak liang jong director jong ka urban affairs te until les yo ya kata ngam nganam la bat ong kum nung lu lakin ne ki lais pak sapu ar kilom legal baro me mlong legal baro ya kata i swa hadu bagi dayo ya kaji sisa ba Sekumbat di batai ba kadang tu kajing kulo film naik Real. Let's say ini ikut islagi like akan pemai jingtip dan ke municipal bang kita kepion kadang yang sagawai pada jing sapi menpai kita ni. Let's say kadai ke bakai ya like hantan marba kumba kapal untuk ispak sokan itu.พี่กันngam pala ban ong mo pi ya menta kidam long on de job namar belai ya kan ko noi ka information kamla ban long bengin ai ka bagla nang da mo pi e swang iphone namar ba nakaliang jong ka directorate of urban bat nakaliang jong muna ki dang wat lut ye kini ki kot kesla let's say kala benung don hapo municipal kala bandon bade hapo ka muda lani hapo ka office jong director joka urban affairs te ya kata ko mo pi tongin abswa haduk bagni yo lut ye detail na namar ko mo pi gidon hang nemut ban ong ba ngin ya da ya nu ban yarap klumar ya nu ngai ka bangin le kalau ka long genuine ya kino ki bangin dei ban le ya ka relocation ngin le ngai ki bom dei ka mot ki haban ni no na kate ke jaka hadin bangila tip over to